Unong yalam kaliang persya umukul sangma hagas ngito ding ulai jingmut hapok kaying dorbar baka sorkar jela kadai ban pelong atir da ka pelaj ya kapisa balabu lepa penyerap ya ka Garu Hills Autonomous District Council THDC ban siu ya ka tulop jong kinong trei jong ka da ka kentu ya ka sorkar India ban penkloy ya ka jing penkelai ya ka Riti Senshar jong kari India ka shispa arusan amendment bill arjar khat khandai ka thumu ban penkelai ya ka kernit ka ban riu jong ka Riti Senshar kari habawan ra ya ka rai ban kentu ya ka center ban penkelai ya ka artikel arspa prapau jong ka Riti Senshar nak benta ban kersan pisa ya ka district council usang ma ulaong baka jing pelai ya ka pisa bala ai lepa kelak balong ka atiar da ka sorkar jela ban penmi ya ka jing sngau kerki ngila ban pha khubor sya ka sorkar India bangila sya penbor ha ka jinglong jingman ka bagi ADC ki ya kendu ka sorkar jela kamla ban shulong kum kanong pekai ka basngap jar wala ka jing kitli baro ka wei labu ha ka sorkar India ong usang ma ula ong banamar ka jing penslam ka sorkar jela kam don lat shu henry ban ai ga tu kane ka pisal lapa ka badai ban siu kaliang daka center unong ilam kaliang persya ula kedau ba ka parliamentary standing committee kala shimpor ars nem ban pelong ya ka jing yeslok bat ki jela ki badon ya ki ADC halor ka jing thmu ban penkala bat IT ya ka kaipot jongka house nem arjar ar way dei na kata ka daw bangi dei ban la ban penbor ya ka sorkar India ban thau ya kata ka jing ngau kurki da ka babu ha ka jingmut ya ka jinglong jingman ka bangi ya kendu ha GHADC ha ka ba ki nong trei kim syam layo tulop la sau kulai benai ula ong usang ma ula benrap baka long ka bas ngusi ban yo iya ki nong song snong bagi ya kendu ya ki nong trei ki badang pelong ya ki jing ya ki jong ka GHADC don nap deng jong ki bala yamru ulaong baka sorkar jela kadon kam ban pelong atiar ya ki jingkular ki badon jongka sorkar India ban penthikna ya ka jing manjur ya ka amendment bill keloi kat bala susu ulapan kan mau baka jing temu ban penkela ya ka Riti Senshar kari haka bayadai bat ka 6 schedule kalong ban pentroi kam ya ki jing temu jongka tax settlement agreement kebala ya soy haka arbusau ture unailur arjar khatsau ha New Delhi hapdeng ka center ka sorkar jela bat kelai lagi kenhun bala pendu no jong ka ANBC da ka ba pen scam ba don bala ban shim ya ka parliament kum ka jing lekai ula kedeu ba ka jing thmu pen kala ka kan thup ru ya ki wei pat ki ADC namar kata ka jing ya kran bat jing ya tainya kalalong ka ba he palat pat na kata ka daw kalam sya ka jing pen slam kata ka dei ka ba ngashim ong sangma ulapan scam ba kalong ka badai ya ka jela ban budian ya ka kam kerpang bat ka center ban penyaklat ya ki benta ba kerpang jong ka Meghalaya jong ka jing thmu pen kala namar bahan reus nem ka dei ka por ka baslem palat ulaong unong ilam kaliang persya ula kontu shishu ya ka sorkar ban ai ka jingkular ka scam ban shim ya ka ne ka mat da ka ba khia bha ka ba pen pau ya ka jinge ka ba ki ADC ki ya kendu haka jing bom don ka jing penkela ula ai jingmut ba ka sorkar kala ban ai advance knang ba ki ADC kin la ban siu tulop kumbala le kham manshwa wat ya ki MDC bala shong thai usang ma ula keduru ba ka center kala pen kiu kham manshwa ya ka bahak khajna jong ka jilla na ka laibo R% sya ka sabu R% hadin gi jing ai jingmut jong ka finance commission da ka ba pelong ya ka jilla ban pahu pisa kumta kapisa ka balabu ngam tharai ba kadai kapisa ka bahe la kumno katto kanne ka jing pelai la ban le da korkom ai pisa lapa na ka benta ka GHADC ba ka JHADC ula berap haka jubab jongu deputy chief minister in charge ka Tenat District Council Affair DCA uba Preston Tensong ula ong ba ka shispa arpusan amendment bill arjar khandai ketemu ban penhe ya ka consolidated fund jong ka jela bat ban pendap ya ki jing don jing em jong ke district council ula ong ba ya ka kentin district council la penrung thikna harangkat ki municipal bat kisnong ha ki jakarilum hapo ki jela bala kedeu ha ka clause r jong ka article r spa sabusau katkum ki jing ai jing mo jong ka finance commission iba atensong la benrap ru baka soka jela kalayai budin runti bat ka center halor kene ka bill
Hakaba Menteri Rangba kajala Konrad K Sangma ulaya kendu ya Menteri Rangba du kari Narendra Modi baru Menteri Kampoing ka Sarkar Pdeng wa Amit Shah hakikato kanigi kep ban penbor ban menjur yaka ulah kedeu baka Parliamentary Standing Committee kala dep balejgo ya gijela bat IT ya ka kaipot jongka bat menta katanat Kampoing kadang examine ya kane ulah pentikna baka Sarkar jela kandang piyai peteng ban penbor ban menjur ya ka bil da ka ba benrap ba andala menjur en saweng no ya ke jinge ki ba ki council ki ya kendo hagaju ko por ulah penpau baka GHADC baka JHADC ki ya kendo jinge hakaliang katulop bat pentikna baka Sarkar kamdon kanu ka agenda sign perthai ban rung syapo ban pelaj jamin yaki ulah ong bala dep ban thau ya ka committee haka state level bat haki Laitali district council kentup ya ka Khasi Hills Autonomous District Council ban pule bnia ya kane ka kam bat ban IT ya ka kaipot hapo sau perusahaan sngi unong ilam kaliang persya haka bakut laweng no ya ka resolution jong u hadin ba ulas ngohun ya ka jubab bat jing pentikna jong isembut Menteri Rangba iba Preston Jensong